Kejing penlong ya ki lempung ya lek kai beper ka long ru kum karensan na ka benta ki samla ki badan ya ki sap halaki jong ki benta bat ka bala ban kentiu ru ya ki haki kam ya lek kai. Haka artare gunai wing araja arpusau ka Striders Runners Club kala penlong ya ka first cross country run kepada kejingnya kop mare ka baningkong du ha West Khasi Hills district bat kum juru haka jela bat ka bala penlong haulum maulangkhar kepada ke jaka jengok kai jong kathan. Hakani ka lumpong la sakhi ka jingi simbenta hak jingi mare thong baklem jing that jong ki samla ka bala bu san kilometer ka jingai haka bala wan bani simbenta da ki supotli ki kan hon bakan thop henry kan hon haka liang ki senrang but sau kan hon haki kan thai ki badai na west but east and west Khasi Hills district. Haka tega sengi la perlong ru ki jingi lek kai skipping ki jing rai na lor ki we but la pen kot ya ka program da ka jing ai khusnam sha ki nong job haka tega first cross country run. Hakate kesngi, WMLA ke maulai uba Bright Star Well mar benyang ulalong kumukong san hakaringkat ke jinga don lang ki noi lam ke Striders Runners Club bekentop yo ba Don Kupar Kharjana advisor ke kong Ibari Shisha Lengkoi secretary nolor kiwe. Haba ajing kran hakate kesngi uba Bright Star Well ulalong. Ba ke marathon kala kadon la ka jong ka hikai na ka benta ki samla da ka boong bawat la ka ne ka lempung kadang long ka baret bari nu jor bat ki weipat henry ki samla ki di bad nyokor ya ki jingjop ki baret om tang ya ka bahe namala dan nyokor tang ya ki jingjop ki bahe kinom poi shanu ru kinong penya ki lapen banaru ki jing thmu ban pen long da ka kids athletic na ka benta ki khna ki badon hakarta pra du khatlai snam haunu banai December ban wan teng ngi le kemen tang habang yo ya ka jingjop ka bahe mau ngi kan mau tang ba ngi celebrate tang kapor bangi pas ka matrik rei phim jukan mau pan mo kumnu nado kelas KG bangi stang ban learn yo AB KD lan yo AB CD mo nado kata ide ban skutu ide ban nang mo celebrate success big and small teng le si piong kani ka kadang dei ka competition ka berit hoi ngakubut lai nu jor ba kita ki international tournament mau lani ki national tournament kani ka tournament kadang dei ka tournament ka berit henry ide ban nang na ka marathon ka bai kai ka gym ka jungi but what ha ka bai dei ba kani ka lanru mo celebrate success big and small ladang ilanang ban nyokori berit kan mau ka bahe kan sawan ndai teng ladang nyokor tang ka bahe nginempoi shinu Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya